kane ka video tang ban biria. Ïa u Sohkhia phi tip, shet khot kumno? Hooid ngi ïa tip, kumno? Ym dei. Kumno pa? Heavy ba khia fruit u soh. Phi ïa tip ïa u masi shynrang pat phi shu ong kumno? Hooid ngi ïa tip, ox. Ym dei kumta hynrei ka dei. Kumno kein, cow masi, boy shynrang. Cow masi, boy shynrang. Masi shynrang, cowboy. Ta ke. Oh, kumta. Tip ïa u Sohsaw da phareng ong kumno? Tomato. Eh, ym dei kumta. Kumno pat? Red ba saw, fruit u soh, red fruit, sohsaw. Oh, kumta seh. Phi tip ïa u pa thaw shi ong kumno da ka phareng? Hooid ngi ïa tip, father meat. Em, pumpkin. Kumno bym tip?